Ka Voice of the People Party kadang yo ban tap call kat baman namar kadang ya lekai kenjat bol marway kat ba ki weipat kimpat mi madan. Ya kane loong unong ai ktien ke NPP ubadeiru MDC uba bajok pengrup menta ka arphoi tarik jalio ahaja arpholai. Hadin bala kali ya ka jingyakhi ka VPP halor ka reservation policy. Uba bajop uloong ba ka NPP ru kala pen kre ban mi syamadan ban pensya ya ki pat ba ya ki kam jong gane ka sarkar MDA2 bakin sngau thu khambaha. Dan ka jing kiwin ha barok kan ka kasi jang tia jing ba kan ka jingwan jang ka VPP ha tu kan dan kan push any threat coming election MBC badan mentang apa te ka kum ka jinglong ka perthai ka VPP kinsa ya pen kulmar jingmut sha parama ki hi kilidas ya ka parti jongki marbi hapo ka politics hi kum kane ka politics ka ba kaya ka VPP nginom la ban pediang bat kum kane ka politics kanumla ban ne slam namar baling au manumla an pediang namar ba berlong dictatorship style of leadership kamut hak demokrasi hi babun balang kinumla ban pediang bat bagin communalized through kadai ka ka ba ki pajba jong ka state kinumla ban pediang ini kini ka wheel je ka VPP kan lo kan nyai beteng madu kan election manon ya kata na takadaw nga ong ba boros kata menta hadin ka election radab UBPP wilayah football marway apa madan tap gol ka pamon dan na takadaw nakaliaw jongi ka NPP ka NPYF gilong gibala kre ba mangiru mentangin mi baginnya ya bangin pensotu ikipat ba ka ki programs ki ba ka neka parti ka jongi lingba ka sarkar MDA itu bakale nang banta pajba ba jongi